thì năm tôi đi khuyên dung từng nọ cần mau sĩ tengin nhà sedang ngồi cái này cả Bible study cái này cả por tengin nhà tuai cuộc pa jengi bhavning ngi dap dak jeng ai ngoi mi try ba mela pli pat kalat ingi kumni sisen bagin nya puli ka ktien jume mela panla ingi kumni bagin nya wan hoi da try ban pusan ban perkhat iki ba me hikai numba ka ktien ka jume bagin dup nang san ha ka jingim ka jongi kum ki khun ki jume try isne ban kurkhuru iki baro ki be dan hakni ka por ban score lumbaga YouTube channel jom ka palang apa ni kini keteng Jesus Christ amen tingia puli ka gospel Yohanes kalanong ka ban rio tingila poi sega benta ka bakut tat jom ni kalanong ila puli man sim tayo kumno ba u Petrus ula juba yu try Jesu wong hanu pat ngin let tu dekat ke ba rufra ko try de hanu pat ngin let me medan ki ktien ke jing em bom jukut ban ngilanget ban ngila tips cam ba me melong khun heu Christ khun jong bleu ba im tikani ke de ka jubab ke jong Petrus bau jubab nak benta bro khat arngut ki parasenran mom de tang yeldi namar bau try Jesu kali yaki wong piru piaman ne em ban lit no namar ba sibun ki pajba ki lit phai no ki ong ba ki ktien jong Jesu ki long ba e than ni puli hadu ko khot ka ba ndrufo khandai ka tu ba ong ki le kaladin no te khamtam ne kini ki bahadin ne ki balik phaidin no ki dei ki senran ki jong te ki sa stang ki to ki khat arngut te kani ke dei ke jingkli ki jong try Jesu te bat Simon Petrus uang ni kata hanu pat ngin let bat kani kala dei ke jing pen pau ya kata ke jing raikut ke jong Simon Petrus bat ki parsenran ba nimdan the way pat ubangin net buat tang ujisu mo ketu kedekot ke ba ngong ke ba ketu ke jingkli ke dei kedekot ke ban rufo nyau te kedekot ban rufo fra ruf khandai ke jubab mo den rei ketu ke ba pitu ba kilale phaidin no ke dei kedekot ban rufo riu mena kum ong rufo fra mo to te lada utrai Jesu ukli kumta ukli namar ba ukwa ban pentikna ya ke hangno ki yang kini ki badang sa badu hakajo ko por ba ki kin tiknai ladi hangno ki yang namar kin ha perkhat em na bu ong phiru phnyelino mo kumbalik kitiki wei te hangni ka penlong ki ban perkhat ban hadin asik le perkhat nang tu ki song de lumbau Petrus ubah penjubab nam tabro mo ban ngi kata ke jubab jum Petrus bakai kit jimut sibun ado kata bala dangala bot si sia Jesu te kan penlong yang ai pi bangin jubab kumni kumba jubab Petrus hano pat ngan let ngamdan the way pat bangan bot ditang Jesu balai banga ngarai kumta namar bau Jesu ukran hanga yiki ktien ke jingim ngayo ya ke jing pen thamai ya ke jingim ke mensiam ke jonga habanga sngap yiki ktien Jesu te lalu puli yiki ktien ke jong try Jesu kata ke de ke jing kata yangi bakau kapan kersoi kapan kiem ya kapan siam jungi kadono jungi ba hadu banginda pediang yu banget hu kumunong penim
Barhadian mengilangit ngila pedang yu trai Jesu habangi sengap ika ketian ju kanang yai pentamai nang yai penimingi. Pi kata kadai kedor jong kebobot yu Jesu. Tagadau Apostle Paul hakawen di situ wong tu ai ba pindap dekat ketian ke jong trai. Mo. Toti hadian kat ni keba kila ya keren gemta. Dekat banyu fopat Jesu ulai thu aki ngangam sim najit ya phi ki khat arngut penban we na phi ulong uksuin. Ula krente sifang Judas Iskariot ukhon Simon namar dei uni uban sadino iu ubadalong we na ki khat arngut. Ta ningkong katu ke jingkeli ke jong trai Jesu wong ngangam sim najit ya phi ki khat arngut kemut kelong ke pun kan mau ba yaki khat arngut ke jingjit ke dei ke bakham kerpang ladangi puli hakitu ki lenong ki bakham swa jong ke kiwepat ki gospel kumno bo trai Jesu udalik kiu sulum udwai brosimit nang tan dalam step na pedeng ki babun ki nong bot yu ujet tang khat arngut banlong ki senran ju te banlong ki senran ju hado bakinda long kita ki apostol. Kini khat arngut mendai tam ki dei senran ki buat yu kum ki weipat. Ndrei Jesu jet ki bakin long ki apostol. Te ki apostol ki dei kita ki bahajan tam yu trai Jesu. Ki bala banyo sngo bet yu markhmat banyo ki jing hikai na markhmat. Bat ki dei ru kita ki bala pha da ban pendap ya ke kam ke ju. Ya ke jingelap ya ke gospel. Mo. Ti ke kam jong apostol kalong ke kerpang hadu kata-kata mdan sibon ke apostol. Tang kini khat arngut lait nang ta udon weipat uba utrai Jesu ujiet hadian baulami pat na ki bayap. Bat utau de Paul. Wan ye kendo yu Paul mdei su utrai Jesu kumu badang don kumu brio ha ni ke percai. Ndrei kumu brio hoi dang dei hu brio bat ublei utrai Jesu buat la daulami pat. Mo. Wan keren yu Apostle Paul kalinti sa Damascus. But wong yu ba menyelap ya ke keteng junga pedeng ki gentle. Ti ke jimut junga ketin apostol kemut kita ki balapha lani la ai ki ke hukum bikin le kata ke kam ke bokongsan. Mo. Tim dan mano bala ban kam ya kini ka jingkit kli kum ki apostol dan tang kita ki bau trai Jesu lajit. Hoi dakat peteng jungi lani khamaswa ru kidon ki kenhon ki baong ong idon ki apostol denrei kam yang na ke Bible te kata mla bandan ki apostol na lor kini khat arngut ban kerpang yu Apostle Paul ubala jit khamadin. Toti kamat bagadai ke kam ke jingit kli ke bakham kongsan bat ke badan ru ke buram ke bakrau. Balain namara dangi su ong nuksa tanggawe ke buram jong apostol ke dai ke ba ha ke himau blai kandon kata ke nongba bakhuit ke bakerteng ke Jerusalem ke batmai. Pinda puli kitab jing penpau sifang kata ba ha kata ke Jerusalem batmai ke balong saudong ke durjongka ke long saudong kadon khan artli ki nongrim lani ki paya lani ki mo mi foundations ha ka por bosna yeng mo kini ki paya ki foundations kadon khan artli ki paya lani ki foundations ki nongrim ban lani ki resort tangi ong ki resort ro khan artli ki phalor lani ki gate mo de halor kita ki khan artli ki resort dan ke kerteng jong ki khat arngut ki apostol halor we resort ke kerteng jong we arta ditang nang tang isu thu kan no ke jinglong kerpang ke kam apostol tang kita ki khat arngut ki badan hok ban tho kerteng kum haki halor ki resort hakata nongba bakhuit ke Jerusalem batmai te hoi kidon kita ki phalor paru ki gate kidon lightly na kamingi lightly na sepngi lightly na setei lightly na sethe
ki phalor ki gate ki bandrung sepo kata ka nongba bekhui jong blei halor kita ki gate pat ke dan ka kerteng jong ki khat arjat ki Israel ta ka de jing la kerpang ke jong blei tapi ni i ba ka Israel kan dan kerteng hadu bom jukun tengim de ha hon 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 Nomor fi Judas to ngilatip ya kata gajing dia bahadin ba ulalan yu trajisu nang ta ula yo gitu ki lai photli kis bai rupa mo na gitu ki nong yalam ki balakulari u ndrei hadien kawan gajing sngo rem te hakata gajing sngo rem ju ulai bread no kita ki lai phogis bai rupa usas din pasil di hakata ka lengkha lani ka kenja hoi kini kenja lengkha ka bakhot ka akal dama hey akal dama te hadien kata la sa setang khat we am tin rei bakan dap biang kata ka khat ar kum bola bu do blei hadien ka jimi pat utrai Jesu hadien bola kiu sebeneng kisenran kilajit the way pat uban mi bujili hakacaka jong Judas Iskariot but ka kerteng jong ta kadai umata thias pinlap haka kam ki apostol kalunong baning kong mo te gamut hakacaka kerteng Judas Iskariot hang tei haka Jerusalem mathamai kan dan no da ka kerteng jong mata thias de kita ki de jing sisa ki ba kodor bha ki ba ni de ban tip sipang ki apostol mo tapi indrai nyekran sipang bo tra Jesu oh hatung am sim lajit ifi khat arngut kamat hatung am sim lajit ifi hakerkom bekerpang bha ba pinlong ki ban banyat banyeng bat nga ki ban sngap inga ban imlang bat nga ki ban yo lut na dong sedong ki ba bhatam ki jingkai ki ba sani tam ki jingkai pinyo ma fi ki khat arngut kiwi ki pat ba tikiwan ki let mo ndrai kini khat arngut hakti hakjat bodu tra Jesu laisnam lenter kiyat tagamumun kilalong kerpang hadu kata-kata te banjit iki tra Jesu upunut pod baro simit banduai ndai bo sujit supet intu suang otawan mafi udah duai bantip ya kaman ke jong play ban dah bola duai ula tip ya kaman jong play nang tau sa ublay ula pensai kini Tindrai hakani kapor bangi puli ni khot banyu fongi ibu tra Jesu pat ukren sepang badan we na pedeng juki ubalong kum uksut ajing syam de abu de uksut ndrei udon ke jinglong ke bayasrim yu setan lani uksut tu setan tu don yu kadon ke jing bisni ya breu buyo ya ka jinglong ka bakerpang khmat ublai kum we ni ki jing thau ki bakodor tam nang ta ulong bomla ban senia bater te utrai Jesu uyu i Judas Iskariot bau dan kata ka jinglong bat bau unsa set kelai ku ikesni tenrei kala ban mi ka jingkli hanga fi balai pat bau utrai Jesu umlai Judas Iskariot balai mong khilit no mame ban set kelai hanga mo umong balai namar ngi iya kejing Yesya kejung bau Judas Iskariot udaihi ubriu tenrein da bola yo ikijing kai tersiter ya ringkat bau tra Jesu bat kini giwe prasenran kale sikandan kapor kabon kala kabumut tingi yang ta bau tra Jesu Yesya yo Judas Iskariot mo tenrei hangni umsim ong ye kisenran umsim itu ki demono mo ta te umsim itu nang ta kadukhat kaba nyufui taka siatho namar ba kani uyone su tho kani gospel hadin bala dap ki bro fi tu si thu kan bo kran sipang Judas Iskariot uban sadino yu
Tiga umut lagi kan arngot wei te udai ubam sim lakwa sisya banyene badu Jisu. Usudan badu Jisu tang namar bau dan jing itai jing kwa le se iban mentoi ladi. Kawai lagi jing tho isfang Judas Iskariot kabalong negatif ha kalong bau ubat ya kapla pisah. Bad haba ubat ya kapla pisah namar pra Jisu bat kisenran temu kidonam ki jinglot jing sap tele se ki pajba ki wanra ki ai ki jing ai haba ki sungu yu pra Jisu te dan kamban bu mano-mano te Judas Iskariot ubat ya kapla pisah. Lada pipet ke nong ke ba khadar ha omso khadwe ke dekat kan nong tu mana em kidan hoi kidan bun ki dekat tau ke bang kawai ke dil nong bah khatlai dan artli ki benta to ngam tip hakatu ka to ngin si pej mo pej bha to tengi pej kenom khatlai mo kenom khatlai pi pej ke dekat bar pun riu kani ke de por bau try Jisu usat iki kejat jong kisenran te ke dekat ke ba ar pun riu try Jisu yu tu lupa manuban sedino yu Jisu ulai tu ulong uta haubangan ai sidkhon andang alawi habau lalawi te ya kata kasidkhon ulai hau Judas Iskariot ukhun usiman Dede hadu kani kapor utrai Jisu usak kedau syai menu tauban sedino yu mo tiga jingkran kelas nang nadu kamaswa nomor ketuk dekat ke bar fuai ke ong sisya ngong api wei na pi undino yenga tu ke bokran pra Jisu mo anu kumta kisenran kilek mi san perlok hi bagi sngo lingo sipang jongno bau ong te ladan wei na ki hena kita kisenran jong yau bau Jisu ula i udah syania hakasedam Jisu Namar ketau Simon Petrus ulak kongo kli yau tau ban keli wei la ban long uta ubau ong te bola senia lenge hakasedam Jisu ukli u kotrai ulong wei u Jisu le thu ulong uta haubangan ai sidkhon andang ala wi habaula la wi te kata kasidkhon ula ai hau Judas Iskariot ukhonu Simon te hadin kata kasidkhon hang tau syaitan ula besut hau namar katau Jisu ula ong hau ya ka bamen sale tole kloi ru nrei om dan na kita ki besyong bam ubala tip ya ka ban lei ula ong ya kata hau namar dan ki bayemut namar bau Judas ula dan utau saipan bau Jisu ong to thiet iki ki bangi dan kam ya ke jing khawai niam lani bun ai hagi baduk te kata ka dei kapor ka bala penpau mo tenrei ya ketu kalau nong ha
kedekot ban riu nei khat ar hoi ketu ke nong khat ar kedekot ban riu kong yakani ula ong ken om namar ba usumar sifangi baduk ndrina ba ulong ububittu bad udan usaipan bad ujisimno yekiru balathep hau ti usaipan ne ka thau ya kapla pisa ka bathe duksai ka ba sebu hagani ka sengkai te kabumut bo Judas de nong bat pisa lani treasurer jong ka kenhun ka jong trajisu te la tho ni sai bo Judas u set simno ya ka pisa de nam tai la di te kamut kata ka don ju kam sai om dei bo kwa sisa ban bot yu jisu ban kongo ikten ju ndrei ka jingmut ju kalong ban yo jingmen toy te namar bo long treasurer te kamut upersyang ru sakaban sim bantu no ikapisa kabadai jong kini ka kanhun to ti kita kilong khandiat ki jing pensai tongin sana poi biang situ hadien ten mentang ini beteng ketu nong ka ba nriu to ti ngila poi pat segal nong banyo te ngisu tho nang ta ba utrai jisu ulahamban kan tho mar ula tip bo Judas Iskariot unsale gumta ulahamban kan tho ya kata gajing kan tho spen keren bisik tibuan tedin ulahamban kan tho ya kata gajing keren kan tho namar ba udan hau ya kata kajing sungkhia try jisu sungkhia ni to na pedeng ki pat ba ki basibun te usung thu mo ki don ki basiwan sya ki babut utang namar bayo jingbam tenrei tikna lakin beteng na em mo tenrei kini ki khat arngot ki dei bula dejit ba bat ki dei ki bahajan tam jung pawat tu serum pi ong kani kedai ginseng lu tenrei kani kedai ka kapor kebau trai jisu usngau khia bhan balai namar ba kita ki brio ki ba ulajit banlong ki apostol kidai ki bau khain ba ki long ki ba de banyo lut ban tip lut na dong sedong ban ki bau syania lut kamat ki pai ba tu tip badan ki banget dan ki banget sipor ki tang thot ki la phaino nrei kini khat arngut tu la syania lut denrei phosi wat na kita tang khandia tang khat arngut ru dan hi ubadan ka donut pat ban set kelayu tivi bonsen ka khamong lada set kela ki bahajan do jongi lada set kela ki ba shui itu malam da pere ndri kita ki bahajan do jongi ada dei ki bahayeng na ki perlok ki bahajan do lada ki set kela maki kata ka kham ban pediang kada pensungsi sisayu brio mo te jidon ki jing thu khana jong ka rom dai sefang Antonio but Brutus ki basipara lok ki be it bha it thamen sim re ka bakut Brutus uset kelayu Antonio ukolalong man unong irap ikinong sun udung yau Antonio utau nong ilam jong ka rom chwa te uso mameru se ko Brutus daktin latin wom etu brutu kamat mameru te ka kham yano bansa set kala haki bahajan tam te kata ka dei ka bala siu traji su khian ka por upun pau ong hatungam sim lajit khat arngun apreng jufi re wei na git na phi unsa dino enga te bat abo ong kumta kai ka baki senran ki sungu ka por
Namar kim tep dei mano kandan am kajing persyang banjit iladi yo dei mangane. Kajing long jong isnran jong Petrus bekiwi kalong bakim subai kiwi. Mereka penlong iki ban keliman iladi yo dei mangane. Bukan try. Ti kata kadai keba sengu keba long tempang bahagani kapor. Tanang tapan ngin beteng sik denong keba nyo. Ngan pulien aduk kedekot keba ningkong aduk bakhandai. Mo ngin saya pendap aduk kat keba dang syak kapor. Ti hadian kini ki ru Jisu lo yat keleng ke Galilea namar umman banyat hajudia. Nabaki jiu kilewat ban penyap no iu. Te kajing khwai niam jong ki jiu kaniam ki yang trap ken kalajan. Namar kata ki para jong u kilai ong hu to kenria no nang ni bat to kill sejudia. Bagi senran jumeru kin yo khmi ye ki jingle jome ye ki bamele. Namar omdan u bale ye ki eik eru hakabari bat ba uhi wat ye ki ban long hakaba pau sina. Lada mele ikini ki eru tepen pau ile dia ka perthai namar wat ki para ju kim sim langit hu on kum tau Jisu long haki kapor junga kampat poi ndrei kapor ka jong phi kala kloi halakasni ka perthai kamla ban chuan ye phi ndrei ka chuan nga namar banga phlas phang jungka ye ki jingla jungka hei baki jingla jungka ki long bomman tolet kiu mo phi nakani ka jing khawainyam nga ngampat let kiu segani ka jing khawainyam na baka por junga kampat sim ladap biang ondaw lala ong te ye kini ki ru haki ula yaisa ha Galilea te kani ka por bu tra Jisu dang don ha Galilea ketika bu Ukraina ki senran dang de Galilea kade hadian bu besai ki san hajar ngot mo te menta ka poipat kapor ka bakham kerpang jong ki jiu kade kapor jong ka weni ki jingla niam ki bakham kongsan dan nyutli ki jingla niam jong ki jiu ki bakongsan na kita dan lightly ndre kita nyutli ki bakongsan ni tang ki bakham kongsan na kita pat ki de lightly ka jingla niam ka baningkong kade ka jing khawai ka niam ka jinglai hakaba lakanya yu khon lang brat naga benta ka jing ma bi pop gum ka jing kongo yu blai nadu ka por ba kilami nari Egypt namar hari Egypt u blai ula pha ki bakin kenya yu khon lang brat bat banta ya ka snam ka jong khon lang brat halor ka jingkhang lor ka syaukat jong jingkhang te kamut habau tau angel jong ka jingyap uyat unyat laj no na kiyeng ki badan kasnam jong khonlang brot halor ka syaukat jong jingkhang ten rekat ki bomdan kata kasnam jong khonlang brot ki khon ning kon jong ki yaplut hari Egypt hakapor ba uparu pen ban pelat yi khun Israel ten rei hakata ka jingja kata ka jingle phla jong blai ka bakhadu ukhun ning kong jong paruru ulayam bat kumta kala pen long yu paru baun kongo yu blai bat ban pelat no yi khun Israel tegis ong ka niam ka jinglan namar ba utau angel jong ka jingya uyat lan na kitu ki yeng hakabadon ka snam khunlang brat halor ka syaukat jong ka jingkhang jong ki tiba du blai upha baki kin la ekani man ka snam kin kan mau dan rekam dei dang kani hakapor baki dang ya hari klau kadan kapor ka jong ka baki saja hapsyong haki kimdan yeng mansa tina janmiet lani kapor baki hapsyong than ki hap priang dagi yeng jan ki tent ki syong gitu ki tent bandala de kapor ban mi ki khliap yang itu ki jan ki beteng mo tiki don lightly ki jingla niam jong ki jiu ki baki bat bha ki kan mau kita
kawai kadai kata kaniam ke jinglat kadai ke bakong santam na se ke bening kong hi ke bagi set observe ha benai hakisngi kawai ni ki sngi thoding kalong hapreng benai March baru April ke ba hadien bau try jisu ula IT la dia kadai hajing sya ke sngi bau yap try jisu bala sanat nai u kadai ke juk ke sngi ke bagi kenya yau tau khunang berat kabamut bau try jisu bujlino yu tau khunlang berat ubada umrat bau ubada khunlang berat jong blai un sim me jaka te ka Good Friday kadai kata ka sni jong ka niam ka jinglai te ka baar pan kadai kata ka sni hakaba ki aingo yu blai namar ki sok ningkong na ki lengkha ki jong ki na ki jing thung ki ding ki set ki ngumot ki ding so ki jing thung juki ki sok ningkong ki wanra ban aingo yu blai kum ka dak jong ka jing sungu ki IT show blai bat ki don ka jing le niam hang takasni ya kata pat ki khon ka Pentecost mo to ka Pentecost kamut yu kamut san post ni hadin jong ka niam ka jing lai te ka dei kata ka baki namar baki yo ban khat ki so ningkong sekawai pan kebalai keba don kambhai ki kedai kata kejingla niam jong ki yang trap lani ke tin paring ki on the festival of tabernacles lani festival of booths tabernacle kamut kitu ki yang jan ki tent mo te kata gila kanu kapor bakila lum ya ki ya kau jongki ya ki jing ot ke jongki te kapor baki ki ot ya ki jing ot jongki kamde ke juk kapor bat ni mangi te banai December mo tenrei kene kata ka niam jong ki ying trap khasi ki ong ying trap lani mentang ong ki ying jan mo kamat kisna ak jing sha khamde ki ying trap mar ki jit de ki jing thung de ki plang ki kisna nang ta ki lit ban santa balai ban ken mau ya kita ki por bagi department juki bagi ya south host nam lengba kari khlau ki jusa ha ki ying trap lani ki ying jan ki basu thau temporary tik kila ya kata ha ka por ka bagi ong tau benai ubah nyo bagi khon utisri ka keteng jong tau benai ubah nyo pedang giju keteng utisri kisdang ka khat santrik jong tau benai ka beteng terter bat ka bakham kongsan kalong news ni hadu pras ni tika sngi ka bapra ka dei bala kut na dong sidong bat ka dei ka sngi ka bakhrautam jong kata ka jing na niam te dau benai Israel te ka dei tau benai banyo namar balai benai Israel usdang pedang umat sebat April te defisim March April ka dei benai baningkong April, May, baar, poi September de banyo, September, October de banyo, tau Tishri. Mendai tek sitarik, naga sitarik kembakan mengi. Mo, te kamut sebut lawan nong komentau senam ke Good Friday kan dai tau ngam kan mau tek dai nu tarik tambakan nong komentau. Te benai baningkong ke dai utu benai ubah don ke singi Good Friday mo khat san singi te kani kadai kata kajing la niam ke jongki bat kadai ke don kam bha ki sinrang jiu barok ke bala palat kharas nam lakhmi lenti bala de kisa hajan Jerusalem khat san mile na Jerusalem barok kitu basa po khat san mile na Jerusalem lani 400 kilometer lakhmi lenti bak ki dai ban wan sakini ki light li ki jingla Haisi kumut sekani ke jingla niam jong kita ki yeng trap. Tenrei kum ka kaniam ke jingla te lakhaminti babaro kinwan na kano ka dong jong ke Israel kinwan. Wat na kiri bana sebar jong ke Israel kiwan. Mo. Haka Pentecost bon ki ba persyang banwan. Dengan kadan ke jingnya dei bat kani ke jingjah Israel dang sen. Ketukan New Trick Oktober haka bala penyap
sibon kibriu khat saus pa ngut kibriu but lara klep no kum ki hostage lan kidnap no kum ki hostage kumba sispa lajan ars pa ngut mo tongam kan mau thek ki jingkhen kadai ka ju ka sngi haba ka kut kani ka jingle niam jong ki yang trap hakitu ki sngi shwa ka nyutrik Oktober ki jiu keleng ke Israel ki rakhi ya ka niam jong ki yang trap kisna ki yang trap harut yang ha Jerusalem ro kisna keleng but kiasa antu ki yang trap kumbala pha ublai nadu kapor Moses te ketuk ke nyutrik Oktober kedai ke sngi ke bapra ke bakut jong ketuk jing la niam but kum ha ketuk ke sngi ke badi ke sngi ke jing kemen ke bakrau la jano ketuk jing ja besusi habaki Hamas ki lawan ban su penyap na phang yi ki breu bat ban le ki kambaman ke sirkhai te kedai ke balolong ke jing susi ke bakrau ki Israel ban ja kum ketu te teng ki nong shun ki jong blai ki nong shun jong ki breu jong blai kin jit khnang de ki sngi kerpang ban le yi ke basirkhai ban da pen kamut ban dale kemanong no dale dusman kat bakila ni ong kitin le dusman ma kim da le kono ka sngi ndre ki tu ki sngi kerpang kin thauhi ka bakham dusman susu to te ngi kran chpang kata bo trai jisuru jing xiao set len le ba len tambah kani ka por udan sa Galilea te lada umlet ru dan eu nomor ba kabalong compulsory gede gitu basa 400 kilometer na Jerusalem hapo 400 kilometer ke Galilea ke bodon trai jisu te la longgomba saupo mile la bun de tang kilometer kan te la kham jingai tenre kamat pat bo trai jisu kwa banlet mo tangi puli hantu ka khat baning kong te hadien kini ki ru jisu ulayat keleng ha Galilea nomor umman banyat ha Judea na baki jiu ke lewat ban penyap no yu te shwa jong ni ka niam ka jing jong ka jing kita ki yang trap trai jisu shimlet se Judea balai namar kala don ka jing thmu jong ki nong yalam niam ki nong sansar hatu ka por ki Pharisi ki nong tho bat ki wei ki lingdo ru ki la thmu ban penyap yu ki wat lat kumno banyo penyap yu bakata khamjur ha Judea namar ki kham control ha Judea kat basi Galilea pan mar ka de kawai pat ka district te kimda smart ban Galilea ban wat lat ban penyap yu tenre ha Judea ha ka ba kiyo ban pendap ha ya ka man ga jongki la ne la man ong authority jongki ikhtiar jongki ki wat lat bala dawan kumno mno si Judea ken penyap yu bat kitab rubo trai jisu ula ban wan ban rakhe ya kani ka niam jongki yang trap te ka momot kin kham pe ngor sisu ban yo kem yu tu trai jisu tip ya kata na kata ka dau urai ba undan bet ha Galilea sim penki la dia sim kre ban kembali kiwe te kumengi omene nomor ba ndai tangki ba po 400 kilometer na Jerusalem wat ki bana Galilea ru bon ki balet ban rakhi kani kanem to te nang to ka dekat ka bar ko ong te ka jing khawai niam jong ki jiu ka niam ki yeng trap ken kala jan to la jan mo to la ekran chpang kata namar kata ki para jung u ki le ong ho u to kan ria no nang ni bat to khile se Judea bagi senran jumeru kinyo khmi ye ki jingla jume ye ki bamele namar amdan ubale ye ka ek eru hakabari bat ba uhi wat ye ka banlong hakaba pau sinna ladamele ye kini ki ek eru to pen pau ye lede hakaperthai namar wat ki para jung kim sim langit hu
Tiga ni bong ki para jung ki don ki nong tho ki bong ba kam tho la se tang ki para trai jung kila bandai ki ba ya jan bha bat kila bandai ki arkme ki bakha bat ki mo tiga ta ka dei ka ba kamut kum ka longeng long sam ki ba ya jan bat trai su ka jing dei ka do bro ki ong belai memlet bakini ki kam ki ba mele Galilea pasal Judea ru kini i ki brio baka nam jume kan Paul lese da ka ba Paul shu ki kam bakrau jong trai su te ka nam jung ki ru kum ki bayang ju kan Paul lang tingim tep gi ka daw mo long itho ne bakaru kom baki karan kam dei ha karu kom ka bakan jam sim kadon ka ik ka bakan jado ha kata ka jing kentu jong ki yau trai su bon dei ban le se Judea ban le ikita ki kamba ju den re kam dei bo Jisu kham le te kamba ngila puli na do nong ka ba ar kumno ba u le kiu se ka temple hadin bu pen khoi ka temple u pen khia sibon ba ki brio sim tho jingkhen kan no nang ta tho kerpang spang tu brio ba life of rasnam bom simla su banyat long banyat bha dan ke jing plot hu dan kam banyarap yu ten rain lawan try Jesu pen khia yu tikilai i kita kamba ha Judea ru namar ke Jerusalem ka ha Judea ten rain ka babun pat ka kamba ka try Jesu le ka dei se Galilea mo ti nilai puli ka tu kan ni no Yohanes tholut ki kamba tang ka tu kan ni Tigini ki para ki jong try Jesu ka dan ka kenja jing angnut haki le se ki ong balai ki ong man ba mele ka bari ndai bo try Jesu kwa banri te kala ban long ru baki ki su kli ka kom ban challenge u tin mar ka to ka khot ka ban nyu fi tu bu apo braken sorry kam dei banyo tu khot ka ba hoi ka san namar wat ki para ju kim sim langet hau kemat kim padon kata jinget ban pediang yi ki kentien ki bau keren ki bakan jam sim kisi i bule kamba la paunam timat ka po ju ki ti ong balai mempen paunam su iladim la sekadon kata medi ban le kini ru se Judea ikum memeri mele ikni kamba tang hapo Galilea leibon ki brio ki bom dan kerdan ki nong tong dok kha ki be trei bela tibele memna stay sebadan ki nong elam ki nong sensar ki riu krau ki bakrau batri tate kan pau sya kan nam jume tapi kita ki rukom keren ki pen iba hapo kadon jongki haba ki pet you try Jesu kadang dei ke jing i ke bakan jado ban kanir kala ban ngat ha no hanuru hadu menta bai i try Jesu bangen try Jesu namar ba i kita ke jing le phla le se ki duai ki bri ki jong blai don bayo jing pen khia te concentrate no tang ha tu ke jing pen khia jaka ban sngap i tin jong try Jesu sifang ke himau blai sefang ke jing penem sefang ke jing don kamban kala ka bumut concentrate no bayo jing pen khia penlong ka kamba ya kata ti hangning i ya kata ke jing long jong ki basipara bodu te ka khot ka ba buat ka ong kumno on kum tau Jesu long haki kapor jonga kampat poi ndre kapor ka jong phi kala kloi hala kasni ong kapor junga kampat poi hangni kedon atli ke jai kentien ke bagi ong haka kentien Greek ke bala tho ke baning kong ke dei ke kenta lani kata kapor ke betik mo te hakani ke dekhon simpenan kam da ke kentien ke bakum kata ke kentien Greek ke bagi ong hora ke bemut kapor ke bala bu do boleh take ke bamla ban kierna kata badin pendap ya keno bo boleh lotmu ha kata kapor tu try Jesu tip ya kata kapor ke jong tu keren spang kata hangi namar la penan kam da wipat ke tin Greek ke ba
ka kentien ka ba dan ka jingmut jong ka por ka ba biang lanin ong ka pareng ka opportunity ka por ka ba ya biang thik bangan let stay mo namar bo try sula kai penut ka no ka por ka dan ka jing thmu ba ka tu ka por kam dei ban sula nai tila penan kam da ka ktin Greek kairos kata kentien kairos KAIROS te kamut ka opportunity ka por ka ba biang ka por ka ba dan ka kabu ka ba khrau ba ne ka no ka kam ka bu thmo mo te hani bo tra jisu ong ka por junga kam pat poi kamut bo kran sipang ka por bo dei ban sya sat na phna kam dei sipang kata ukran sipang ba ka por bangan nyok ban ne kai ka bangat thmu kam ya biang menta ngan sale khamadin te bat hakajing sisya ulait pan hadin mo tongin puli tu kita khat basidin Susu kepertai kamla ban syun fi nrei ka syun nga namar banga flash phang jungka bagi jingla jungka kilong bomman tu try su menta usdang ban pen suthu igini ki basi parabat ulani kita ki bahayeng ju bayaki kepertai kam syun balai namar makiru ki perkhat langgum kepertai kila lang pertai temen ai ban syun iki kad bo try supan habo kran sipang ka pertai ukran sipang ki ei ba persya ka man ka jong blai ki badan ka pertai ban habo i kita ki ba persya ka man jong blai ukran ni kinong yelam niam ukran ni kinong sensar ukran bet daga ktien ka basai riet ban kran niki tigum ta ki syun nomor bo ukran ni ka jingsya te bun sen mengiru kim kibriu teng habadan bakran ni ka jingsya yangi ladangi kwa ban long haka jinglam ler ni thot no ni dom no i to ki bakran ya ka ba dei hangi dan ki por ki ba lasing le kanu no bom dei dan ba pen i nga jika bangan pediang da jing sungrit si sang le ka bom dei ngap dom pen maniki te kata ka dei ka men sim jong ka perthai kalong kumta haba kedau mano ya ki ba bomman ki ba lale hak perthai ki dom mi kita ki bakdo de kini ki sngi jungi katali kelanang jur kini ki sngi hak ba ya ka basniu long ka ba ya ka ba long ka basniu tang na jingja po Israel ni ki dak kisen kom kita hak tu basni ba lepenyap gitu ki brio de ki khat sos pangut kedan ke jingle kemen haki babun ki benta jong ke perthai begitu ki beri ki bela kemen ki yero ya ki Hamas bakile kata tenrei manu barang dan ka bor perkhat ke jingetip lam buat lada kim dan jinget dei ke ba jan bat ke Israel ru kan penuh ki benong te ke jingle kini ki beri te kami dei syo phi ke badai kila le ke bam dei tenrei ni iba kadon kata ka perthai jungi khamtam hakajing influence yung social media ki babon ki samla ki babon ki khna wat kirang ba ki sunget bet kat ka bong social media kim la ban pensiapan kanu ka badai kanu ka bamdai bat la rong no ya ka jimut jim berkhat jungi mentai ki donut jungi dagini ki jinglam ler bat kan senang kham sniu sisu nang ni sekhamat kalau nang jur ke jingile persya ya ke jing sisa ki balang keleng ke perthai khamtam sewes ki kendu ya ni ke jing begitu ki bakran iki ba persya ya ke tinu blai de ki boong bakadan ke jing buram kat bai ki bakran pat boong ka tinu blai ka ong gumta balai ngim la ka kita ki dei ki baki nyau kum kinong syun Tiu try jisu la itu lupas pangkata la da fi puli gospel Matius wong kin ra fi khmat kinong bisar kin penstom ben fi numar balai ba fi yang hakunong rim te try jisu ong kata ulasdang ban saham lupai ka bukum kita wong keperthai kamla ban syun fi rei ka syun nga
namar banga plas pang jungka baki jingle jungka kilong bamman tegidon gi jaka kidon gi balang hakaba kaktin ublay kamdai su kabokong san dakren ay naktin ublay kadon gajing dom penban ni kita ki bakren tegidon gi jaka kabam sya syuru ban puli ka bible kabam mensua laju puli tengi kendu ya kata balai nomor kumbo ong tradisun ni nomor ba u kodo persya ya kabamman jong perthai na kata daw ka syun yu tegi brio jong uru ki bakwa banyene bat u kinyang hakalyang jong bat ka perthai kan syun iki tongin sepeteng syu kani ka tayu pat ka banwan ya gini kita khot berangsa ngin sepeteng syu tu ka benta de tu bleun kerkhu ya jing puli jong ni kani ka janmiet ya ketien ka bakhu jong tongin ni duai atrai ublay bok pa jingi bhabneng ngidap da jing aingu ime na mata ka ketien ka bakhuit ka jong metrai basisya trai mela peni hangi ki ba ngila ban pusan ban perkhat kum ki banget hakini gisni namar melong ubakren ni ka jing sisya bada trai me khotru yi kita ki babut yeme bakinyat ka jing sisya bada trai hapdeng ki jingjia ki babon ki bangi kendo akani gesna kendo kini gisni yangu imi bangila ban pet syame namar me melong utrai barus im ubala job ya ka perthai ubala job ya ka jingdom baro daga jingsya jome halor ka ding phana pada ka jingmi pat ka jome ni ki bayam atrai rap ngiru bangila ban bat scam ya gani ga jinget ka bamela ai hangi walada ngila ban yekendu iki basibun ru ki jingtenju hagani ka pateng ka bangingi im try kersan bori wepi na peneng jungi bangila banyat berbor hagalenti ka jong me try ban but yeme kumbalalong upetros bat ki weipat ki bayene ame to sngo try kini ki jingkerpat ki jongi to damap ki pop kirengkang mesyamengi na bangi pan kini hakaketeng Jesus Christ amen tutungin yang langnya penwai dengan kerpat iba belut semua tangin wai hakaboy no limba jugni ka Bible study jong balang try ngide de wai king ko pai ki jing don rengkat ku joma ye ki jing yelam nanti ku joma bang yo sngow ye kaktin ku joma ai kan dane ki do not but men simply kum ju try ki bi yo sngow ye kani ka Bible study lingba ka YouTube channel jong balang men kerkula miki king ko pa baka ketin juma kan dia ban sensyar haklenti ya kujungki but akabawai no ke nik Bible study kujungi ta ai ba kujung ai ek bada bang kujung tribe long nam nim be jungi Jesus Christ kujung e ba kujung blay ku pana bam chukut kujung slok kujung pansat bor kujung alam nanti kujung mensem bakhut to ai bikini lai how we blay kan long rangkat lembat ngi kum ka Bible study ringkat usyakri jumai teman pesan baju aina kapor ikan ke Bible study menangkir shan ikin kopa bat kumjuru ki banget ki usyakri ki mane ya ka kertang ke jumai akan kari ba ka be jungi kumju hakaleng satlak jung pertai nadu mentabat hadu hala kertaru amen.